Kani gidi darshan Meghalaya ibtian subhai pi baro shakat kubor minta ke janmit. Shovan panch ki kubor bibnya pitch mai ki mat pukongsan. Gular Menteri Rang Badu Keri benwan ra ke jing sngai ke jing ne ba ke jing pahu pahai ha ke jing lap election hajarkan. La ban penmi boarding ke India na kasmi sha ka khandai tho gigawatt na ka thong bet penyo sans pa gigawatt ka boarding hashwa usnam 8000 laipo. Itu ke sarkar Meghalaya ya South li ki jaka na ka bata bersnai ka jaka bret nyut bethamai. Lapli biang ya kesurok kathem yo maulong hadin rius nem ringkat ke jing perking ha ke yat ke yeng pen pau jing bomun kinong nya kali kamai halor ke jing bu po dak sarkar. But yo kur ke India ya khatnyol kli ki takma bakentup ya South li ki takma ksiar ha ke limpung under 19 World Boxing Championship ke belalong ha Colorado USA. Ki kubor ki babnya. Menteri Rang Badu Keri Narendra Modi ulah kentu ki patba banjit ya keseng Bharatiya Janata Party na kabenta ban yo ya ke sarkar basinshar da ke juk keseng hajarkan khnang ban kintiu asya akaroi kapar. Menteri Rang Badu Keri ulah ong ba keseng Bharatiya Janata Party kene kun ha kene election da ke jengkular ban wanra ke jeng sngan ke jeng ne bat ke jeng pahu pahai hajarkan. Ulah keren ru ha kejeng lang pat ba ka baar ke bala penlong ha chai basa ha ka porno paisngi. आमाद है ये तीनों दल घुसपैठिया समर्थक है। बांग्लादेशी घुसपैठियों के वोट पाने के लिए ये इन घुसपैठियों को पूरे झारखंड में बसा रहे हैं। जब स्कूलों में सरस्वती वंदना तक पर रोक लगने लगे तो पता चलता है कि खतरा कितना बड़ा है। Menteri Ketenat New and Renewable Energy Upralha Joshi medakasi ula ongba ke India. Klakenjo ha ka jingla ban penmi ya ka boarding na kasngi da khandai po gigawatt. Na ka thong ban penmi sans pa gigawatt ha shwa usnam 8000 laipo. Joshi ula kren ya kene kasngi sedang ya ka jingalang jong International Solar Alliance ka bahnyo hanong ba Delhi. Menteri ula ongru baka sarkar kaladat ban ai jeng menjur ya ki san pau teli ki pa ki ban pendon kam ya lai punyo pon san gigawatt ka boarding na kasngi. Kaseng NPP kelapan pawe ke jeng skos kem ban job ha ke election shiteng samoy ha gambegre na marba ka nget baka seng hi ka badon ha ka bor sin shar ka job ke election shiteng samoy. Udukot ke cabinet bat unong yalam ke NPP u mondol ong ba na ka jinglong ke election haswa kapen I bakin sa yo ke jing job ha gambegre. Ulaong ba ka don ka jing pair ha padang ke election general election bat ka election shiteng samoy. Haka general election umla bentip tikna manu banyo thau sarkar kat bah ki election shiteng samoy pat ka seng ka peladon lupa haka bor ka job na marki pat ba ki kwa ai karoi kapar. Because people want development. It is not a guesswork who will form the government and who to vote. Is a government already there, and I hope on that basis people will vote. Semput Menteri Rang Bak Kejela Bedikmi ia ketenat ki kampen roisor ubas niau balang dhar hene kesingi ula ong ba ke sarkar keladat ban itu ia sautli ki jaka na kabenta besnai ka jaka theknyot bethamai. Ula ong ba ia ka jempen skau pat ba on sepelong hakite ki jaka bat ha bedai pat bat ka jaka theknyot ha Giant Hills ula ong beladat ben kren halor kani ru kumjo. For the invitation of the plan in other districts, and yes, for Sri Lanka we are yet to conduct the public hearings in some places for the new landfill. So I'm looking at the place. So the process is almost completed. Hopefully, the public hearings goes well. So I think everything will be in place. Ya kasurok kebayat lingba kathem motor hayudo shlong lapli pat ba biang menta kasngi hadien ka jing pakhang ka bladap rius nem nakadaw ka jing bum shong shngan
Ka Deputy Commissioner ikong RM Kurba ilapan pena ya ka jeng weng no ya ka jeng pakhang khnang ban pinsting ya ka jeng khap nya jong kayo. Ki taksi kamai kilala ban ya lingba sha bimula nadu kapor pra beji min step hadu sau beji janmit hinrei kinong nya kalipat kilapan pau ka jeng bom hun halwar kapor balabu. Kinong yalam shnong la kentu ban penjin sur shushu ya kapor ban ya na ketika surok khnang ban pensting ya ka jeng khapnya na marka jing bo por ka bamenta kampat la ban pensting ya ka jeng theng kali. Kapag nga thaway kala kam kulud kapwa ni kinong lang nawan tam ni kanya na meron. Basta mas nap sa bitin in private kali mas nangin kiran tay kawan haju kam na jimot. Ki kam ki jam ki baju ya bet man kapor ha North Eastern Hill University. Kala sya pensa nge lut naduk menta ka sengi na kadaw ka jeng ya ki kinong tre. Halor ka jeng penslam ban thungkam. Ha ka bedei bat kani ketika skul ba kala thli bat ka jeng let bu lit shaw ki khna puliru kala thut. Wat la Vice Chancellor ula khot ban pelong ka jeng kren Henry kinong tre jong ketika skul ba ki thmu ban beteng ka jeng ki jong ki lada umla ban pen urlong ka jeng dawa ka jong ki. Latmu ban pelong ke tes akan lai po tarik unai lur hajar pusau. Hinrei wat hadin si benai ru shim lala ban pelong. Namar ba shim lala ban binshet ya kanu ke agency ban pelong ke jeng thungkam. Assessment kinilai penuh. Kila program ndakila alam convince bahwa kilang serius sisya menthapi teng beliau gula advertise ke kamu simpel ni withdraw. Ka jeng perking ya ka yai ka yang jeng ki kali ket mar khia na jeng king yam kalalam sha ka jeng ki dor ka jeng shalan ya ki mar na goti shlong da sau po na ka shispa. Minshwa ki trok ki bakit ye ki marba mardi la aila ki bakin ya bet shashlong na ka jeng king yam Henry na du ba ka sarkar kala pentrikam ka jeng perking jong ka ya ki yang ki kali bu ni ki trok kit mar kel haban yat prapo hadu kendai po kilometer na yam sha mauring keneng bat nangta ki salet shashlong kidon ka tu kat ningut ki nok shalan mar ki boong ba ka jeng ki dor palat ha ka bai shalan ni ki mar kadai kadaw ko penlong ya ka jeng ki dor jong ki mar ba mardi hashlong kawai ka thuk kablangat ka jeng jaya takku kali hasurok ba NH6 hasang Bangla Ripoy District kalalam sya ka jeng yap jong ki arngut ki samlan Assam ya ka bla itu kum nilut pal dewari arpulai sam karta bat ka gagi kuchutia arpu ways nam karta kadaw ka jeng yap jong ki kalong bagi thmu bat kini pas ya ka wei ka trok bat ha ka bei dei bat kini ka jeng jaya u driver lara banle ka bedon kam. Katanat Sports and Youth Affairs kalapli perdai ke State Level Youth Exchange Program hadu saus ngi lenter North Eastern Hill University metakas ngi kabla kring ye ki sans pa ngut ki nong isim benta. Kadi ke program kalong kum ka rinsa na ka benta ki nong wan isim benta ki ban shajit shiki wei pat ki kadan ya ko bakan thup iki jing ya ko ha ka than chate la mi ngi ha kari bat ha ka perthe. Na pedeng kini ar pasangut ki samla na Meghalaya kala shajit ban mikmat na kari Sha Jakarta, ha Indonesia. Ka India, kalala ban yelek kai baha ka limpung under 19 World Boxing Championship ha Colorado, United States of America, da ka blayo kur khatnyo tli ki takma. Ki bakan thup ya South li ki takma ksyar ha ka thup jung ki kenthei bat shinrang. Ka kinhun India kabadon ya khat khandai ngut kinong ya kura kata khandai ngut ki shinrang bat phongut ki kenthei ki la yo rung sha ka final kita ki lok khat argut ha ka ba man kinong ya kura kenthei ki la yo kur ya ki takma jingjob mentang ini pet ya ka jinglong jaman ka sibenang hanong ba shlong ka jing kriak long khat sau point 9 degree celsius ba ka jing shit ka long 8% degree celsius ka jing sngem ka hau ka long riu phuprana ka shispa ka po mista pa nyo pun riu na ka shispa ka po janmiet kala bedon ke jeng hap slap ke jeng dum o kendo ko ba malu mala hakikat tu kan ki jaka shoben poi shu ko jeng thup ko bon pe piang sesien ya kimat bakong san Pular Menteri Rang Pak Dua Geri ban wanra ke jeng sngan ke jeng yai ne ke jeng pahu pahai ha ke jeng lap election hajarkan
ละบันเป็นมี boarding กับอินเดียนักสนีชะคันได้พอกิกะวัตนักท่องบันเป็นยอสันสปะกิกะวัตกับ boarding ฮัชวาสนามอาร์จาร์ไลพอitu kesorkan Meghalaya ya South Li kejakan nak bentar bersnai kejakan berat nyut bertemai. Lapli biang ya kesurok hatam yo maulong hadin rius na meringkat kejeng perking hakaya kiyeng penpau jeng bumhun kinong nyak kali kamai halol kejeng bopo da kesorkan. But yo kur ke India ya khat nyut li kita kema bekentuk ya South li kita kemaksiar ha kelimpung under 19 World Boxing Championship ke Belalong ha Colorado, United States of America. Dia perlu tu la pois buku jong tuk kubor jing betaka janien. Hadu medi shembe abat pila shai kesengi kuble ipi baro. Sitting by my window, I'm looking